Webriu bala Suba nong Khaïi drugs yo bala tip kum Dibarland Kharmasulman na nong Ston West Khaïi Hills District ula syakem no haki Samla Shnong jong Shnong Mawrap South West Khaïi Hills District hakamit jong santarek ujilliu araja arpusau hakapor khandai beji kat baudang temu ban lek phai sya Shnong mau tangden kabadai ka Shnong bo shongkha nakamet jong new briu la yo ban kurup yo drugs bat kapisa ya kabala shimti no daki pulet jong kathanat mau kurwat Shnong Mawrap kala persyang labun sien ban kem yo new briu hadien bakala isan khmat ya kayat kayang jong u henry Samla yo lad namar ka jing shalak jong u badai hinin kamiet baki Samla Shnong kila pen khlanya ka jing pahra hakaba kila yo ban bat kem no yo u Shnong Mawrap bat kaseng Samla Shnong Mawrap hadien bakila yo kem yo new briu kila IT no yo u syaki bor pulet ka mau kurwat ban le ya ka badon kam Shnong Mawrap kala penpau ke jing sngodiau ke jing don kum kini ki brio ki badi drugs ki badai ru ki bar Shnong ki ba persang ban pin bia phong rai pat pen up jing ma ya ki khun Samla jong ki Shnong ki thau Yo kem yo u new way u brew u bakum ka seng Samla jong ka Shnong bat hajing trelang da ka Shnong hibar ka way ila suspect yo new brew la kumba katu kan ni benai te yu i ya kayat kayeng ka jong u ngi phla la ni ngi shan khmat mo te abang i kum ka seng Samla Shnong ila penbet ban ya pahara haki lentis dong ha surok bat kuwe ki jaka te mentar kamit aba kum kaseng Samla jong Shnong ila pen absrip ila yo kem yu takba ngilyo ban khanra lani ban talasi ya kamet ka jong ngilalap kumba nriu teli ki bilor ki baret nriu teli ki bilor ki baret te ngi kli u ya thu ba udai utau heroin lani utau Drok heroin mo te kum ka seng Samla Shnong te ngi la shim jingkli u te ula phla ba ngaladi yonu Drok kumba san snem e te udon hang kane ka jaka jongi re omdei ba udai na ka Shnong jongi re wan song kha sha thi sha room Shnong jongi jingai nang ni na Shnong jongi ru te kajing isan khmat ka jongi kala saiso hagba ngila pendep ban talasi kum ka seng Samla Shnong te hakade ka porbonta yo ni breu ngila dep IT no kum ka seng Samla Shnong bat ka Shnong hibar ka way ngila dep IT ha ka police department nang ni khmat ngakarpat ya baro ki nongyalam jong ki Shnong bafer la kalong hapo ka district jongi ka South West Khaïi Hills District bat kiwei ngilong ki ba petngor ya kini ki breu namar kajing le butu ka jong u namar kadai ka sin ka banengkong ya ka ni ka jaka jongi hang ne Shnong Mawrap ban yo kem ya ki bakum kini ki breu ki badai ki nong di Drok bat kum juru ki nong supply ha ka ju kapor lani ki nong Khaïi Drok te nga karpat ya ki pajba hapo ka breu hunyo trap ru kumju ba ngin ya ladang yu ya kiba kum kini ki breu ngin da ya husiar nginam ya shim sting rengin yakit kya ladang i pher yano nang ba kini ki ek ebro kinlong kinnom long sok pedung ha ka lawe jong ki khun Samla kamtam kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga nrei man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki khmat ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata
melu, kadut, bat ka peniang bam. Baro kindon ke jingbam ka bantai, kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na ke jingbam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yuk kau 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong kau kanum kata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jinga per la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni ukau. Okum ta. Te kun ka jingbang ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jingbang ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.